Ïaroh ïa U Trai. Nga dap da ka jingkmen kaba khraw ha kane ka sngi namar balei? Namar ba ka account jong nga ka la long biang. Te ka dei ka jingduwai ka jong phi baroh. Te bad U Blei u ïohi ka jingsngur ka dohnud ka jong nga ruh namar ba nga sngewsynei ïa phi kiba ju ap ïa ka ktien ka jong U Blei. Te na kata ka daw nga la plie noh da katu kawei pat ka account tang ba phin ïoh ïa ka ktien ka jong U Blei. Te hynrei nga dang shu upload tang ar tylli ki video. Te hynrei haba la don iwei i paralok jong nga pat iba la pynleh bad ka la long. Te nga ai ka burom sha U Blei bad nga ai ka burom sha phi baroh. Kawei pa kawei kaba phi la duwai na ka bynta ka jong nga, phin ym duh lehnohei. Te namar ba nga don ka net tang khyndiat, tang ba ngan ai ka burom sha U Blei ban sngewnguh. Te ngan ym duwai hangne mynta. Te lashai ngan sa leh ka video kaba ngan duwai kyrpang ïa phi lang baroh, ngan kyrkhu ïa phi namar balei? Phi don hok ban ïoh ïa ka jingkyrkhu namar phi la ïaleh shitom haduh katta katta ba kane ka channel kan long. Namar kata to U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh. Ïaroh ïa U Trai.